Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, ha kane ka sngi ba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ka Maria, ka kmie ba sngewlem, ne ka kmie kaba sngewsih kaba ngi ong. Kumba ngi ïohlap ha kane ka gospel kaba ngi dang shu pynlen mynta, kaba ka Maria ka ïeng ha kjat ka diengphna lem bad arngut ki kynthei bad u synran ba ïeit eh jong U Jisu. Ym don briew shuh, hynrei lait tang kine ki saw ngut kiba ngi ïohi ba ki dang ïeng ban peit bad ban ap ïa U Jisu katba u dang shah sahnarphna ne shah sdien halor ka diengphna. Ka shithi ba nyngkong jong u Petrus, ka lynnong kaba 4, dkhot 13, ka ong kumne: To shad kmen haba phi ïoh bynta ha ka jingshah shitom U Khrist, khnang ba phin dap da ka jingkmen haba yn pynpaw ïa ka burom jong u. To shad kmen haba phi ïoh bynta ha ka jingshah shitom U Khrist, khnang ba phin dap jingkmen haba yn pynpaw ïa ka burom jong u. Kane ka dei ka jingshisha kaba ngi lap ha ka jingim jong ka Maria. Bad lada ma ngi ruh, lada shisha shisha ngi pdiang ïa ka jingshah shitom ka jong nga ka jong phi kum ka jingshah shitom ka jong ngi na ka bynta U Khrist, khlem pep ngin sa ïoh ïa kata ka bainong, ka bainong kaba khraw kumba ka Maria ka la ïoh. Ngi lap ba ngi hap ban kylli ka jingkylli ha lade ha kane ka sngi. Haba sdang jong ka jingim jong ka Maria, u angel u la wan ban ai ïa ka ka jingkhublei. Khublei, ïa pha la jied na pdeng ki kynthei, ba la ïa pha la kyrkhu na pdeng ki kynthei baroh. Kane ka dei ka jingkhublei, kane ka dei ka khubor kaba bha kaba u angel u la ai ha ka Maria ha ka sngi kaba wanrah ka khubor ha ka Maria. Ka Maria haba ka ïohsngew ïa kane ka khubor, khlem pep ka dap da ka jingkmen. Ka ong ba ni shisha, ïa nga la jied, ïa nga la kyrkhu na pdeng ki kynthei. Ba khlem pep ka jingsuk, khlem pep ka jingsngewbha, khlem pep kino kino ki jinglong ne ki jingjia kiba bha kin sa wan jia ha ka jingim ka jong nga. Kine ïoh lehse ki jingangnud bad ka jingkhmih lynti jong ka Maria haba ka ïohsngew ïa ka khubor kaba u angel u la ai ha ka. Hynrei ngi ïohi, katba dang mih ki sngi, kata ka jingkhublei babha kaba u angel u ai ha ka Maria, kaba ka Maria hi da lade ka la pdiang, ka la long da kumwei pat. Naduh ka khyllipmat kaba la sdang ban seng ban pun ïa u Jisu, ha ka sngi ba la kha ïa u, ynda la dep kha ïa u, haba u heh u san, bad kumjuh ruh haduh ka khyllipmat kaba u sdien halor ka diengphna, ngim ïohi shisha ki jingsuk, ki jingsngewbha, ne ki jingkmen ha ki jingim jong ka. Baroh shi jingim ngi ïohi tang ki jingsngewsih ha ki jingim jong ka Maria. Hato haba ka Maria ka ïohmad kat kine ki jingsngewsih, ka dang don ne em kata ka jingartatien ïa kaei kaba u angel u la ai ïa ka, ka khubor kaba bha haba sdang jong ka jingim jong ka kum ka kmie jong U Blei, kum ka kmie jong u Jisu? Hato ka don kata ka jingartatien? Hato ka don kata ka jingkylli ha u Jisu lane ha U Blei uba la ai ïa ka kane ka khubor? Me ai ïa nga khubor kaba bha mynshuwa, hynrei mynta pat ki kylla da khongpong. Hato ka Maria ka protest ne ka complain ha U Blei? Ngim ïohi ba ka Maria ka complain lane ka ujor lane ka protest ïa kaei kaba U Blei u la ai ne la mang ïa ka. Hynrei da ka jingjarjar jong ka, ka pdiang lut ïa baroh kine ki jingjia ha ka jingim. Balei kein ka Maria ka lah ban pdiang kat kine ki jingeh ha ka jingim ka jong ka? Kaei ka daw? Kaei kaba pynlong ïa ka Maria ba ka lah ban ïohmad, haba ka ïohmad kat kine ki jingeh, kat kine ki jingsngewsih, kat kine ki jingshitom, kat kine ki jingsohsat ha ka jingim jong ka, ka lah ban pdiang? Tang kawei ka daw. Tang kawei ka daw, dei ka jingïeit jong ka ïa u Jisu, Ka jingïeit jong ka ïa u Jisu uba dei u Khun jong ka, u Khun Trai jong ka, bad kumjuh ruh ka jingïeit jong ka ïa u Jisu kum U Blei. Ka jingïeit jong ka ïa u Jisu kum u Khun jong ka, u Khun ba shisha, u Khun ba marwei jong ka, bad kumjuh ruh ka jingïeit jong ka ïa u Jisu kum U Blei. Dei kane ka jingïeit ba shisha jong ka ba ka lah ban pdiang ïa kat kine ki jingshah shitom ha ka jingim jong ka. Haba ngi puson shaphang kane ka gospel kaba ngi ïohsngew mynta, katba ka dang ïeng ha kjat ka diengphna, ngi ïohi ba ka jingsngewsih jong ka Maria haba ka peit ka khmih ïalaw jong u Khun halor ka diengphna. U shah kita ki jingshah shitom kiba kordit da kaba shah sahnarphna ïa ki kti bad ïa ki kjat bad la pynphong da u shiah. Ka jingsosat jong u Jisu, ka Maria ka ïeng ha kjat ka diengphna. Hato ka Maria, ka gospel ka ong ne, ka hikai ne em ïa nga ïa phi ba ka Maria ka complain ïa U Blei? Em. Ka ïeng hangto, ka peit ka khmih da ka jingïeit ïa u. Hooid khlem pep ka don ka jingsngewsih. Hooid khlem pep ka don ka jingdiaw mynsiem na ka bynta u khun jong ka. Hynrei namar ba ka ïeit ïa u, bad namar ba ka ïeit ïa u Jisu kum u Khun bad kum U Blei, ka pdiang ïa kane da ka jingjyrjar jong ka dohnud. Baroh ki jingsngewsih jong ka ki jah namar ba ka don ka jingïeit ïa U Blei. Bad dei ka jingriewblei jong ka ruh kumjuh. Ka jingriewblei jong ka, ka jingaiti jong ka ïa lade ha ka mon ka jong U Blei. Lada ma ka, naduh kato ka khyllipmat kaba u angel u la wan pynbna ha ka, lada kam ong, to kan ai ha nga katkum ka mon ka jong me, lada kam ong kine ki ktien khlem pep, ïoh lehse ka Maria ka la kynran dien. Hynrei ka jingriewblei jong ka, ka jingïaishah bad ka jingïaineh jong ka ha kato ka ktien kaba ong hooid, ka pynlong ïa ka ban don kata ka bor ban ïeng ha khmat, ha kjat ka diengphna jong u Jisu. Moidur ïa lade, ma phi ki kmie, ma phi ki kpa, ma ngi kumjuh ruh, haba don ba khlad na ïing, katno ngi sngewsih. Bun na ngi haba jia kaei kaei ba sngewsih hapoh ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi, ngi kyllon, ngi ïap hangto da ka jingsngewsih. Hynrei ka Maria kam shym don kata ka jingkyllon, kam shym don kata ka jingjia kaba sngewsih ha ka jingim ka jong ka, ha ka jinglong met jong ka. Hooid khlem pep ha ka jinglong mynsiem, ha ka jingriewblei jong ka, ka don ka jingjia, hynrei ha ka met ka jong ka kam shym don ka jingjia. Namar ba ka don ka jingïeit ïa U Blei. Lyngba kane ka jingïeit ka jong ka ïa U Blei bad ïa u Jisu u Khun jong ka, bad kumjuh ruh kata ka jingaiti jong ka, ka jingshaniah jong ka ïa kaei kaba U Blei u la ai, ka pynlong ïa ka Maria ban ap khmih lynti kaba kham bha shuh shuh. Kaba kham bha shuh shuh ban ïa kane ka jingïap jong u Jisu halor ka diengphna. Kaei kata kaba kham bha shuh shuh? Kaba kham bha shuh shuh, kaba kham kongsan shuh shuh, ka dei ka jingjop jong u Jisu ïa kane ka jingïap, ka jingshah shitom jong u halor ka diengphna. Ka tip shai ba haba u Jisu u shah sdien halor ka diengphna, un ïoh ïa kata ka jingshitom, un ïoh ïa kata ka jingjynjar baroh khoit, hynrei ka Maria ka ïohi lypa ïa ka burom kaba u Jisu un sa ïoh. Bad ka burom kaba u Jisu u ïoh lyngba ka jingmihpat bad ka jingkiew jong u sha bneng, ka jingkiew jong u sha bneng, ma ngi ruh ngi ïoh jingmyntoi. Ka wanrah jingaiei, ka wanrah jingkyrkhu na ka bynta jong ngi ruh iwei pa iwei. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka sngi burom jong ka Maria, ka kmie ba sngewsih, ka kmie ba sngewlem, ngi ruh ngi dei ban shim ki jinghikai na ka Maria, ka kmie jong ngi. Kumba u Jisu u la pynkhamti ïa u Ïoannis ïa ka. Bad kumjuh ruh markylliang. Naduh kane ka khyllipmat ka Maria ka dei ka kmie jong nga bad ka jong phi. Dei namar kata ka daw ba ngi dei ban shim nuksa babha na ka Maria Theisotti kum ka kmie ka jong ngi, kaba u Jisu u la aiti ha nga bad ïa phi ha kjat ka diengphna, hashwa ba un khlad noh, hashwa ba un aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong nga jong phi. Lada shisha ma nga bad ma phi ngi don kata ka jingïeit ïa u Jisu kum u hynmen jong ngi, kum u paralok jong ngi, kum uba ha ïing jong ngi, kum uta U Trai uba la ai ïa ngi kane ka jingim, uba la ai ïa ngi kane ka jingngeit. Lada ngi ïeit ïa U Jisu kum U Blei jong ngi, khlem pep ma nga bad ma phi ruh ngi lah kein ban shah ïa baroh ki jingeh, ki jingjynjar kiba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi. Wat la dei ha ka jingim ba marwei jong nga, wat la dei ha ka jingim hapoh ka ïing ka sem, wat la dei ha ka imlang ka sahlang, wat la dei ki jingeh ha ka jingim Khristan jong nga. Khlem pep ha ka jingim Khristan jong phi, ha ka jingim Khristan jong nga, ngin sa ïoh mat, bad ngi la ïoh mat ki jingeh, ki jingjynjar kiba khanglad ïa nga ïa phi ban nang ïai pynpaw kata ka jingïeit ka jong ngi ha U Blei. Hynrei lada ngi don kata ka jingïeit ïa U Blei, lada ngi don kata ka jingïeit ïa U Jisu, khlem pep ngi ruh ngi lah kein ban ïaishah ïa kine ki jingeh. Peit ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Peit ha ki ïing ki sem ka jong ngi. Mynta peit ha la ka jong ka jingim. Marwei marwei peit bad puson. Hato shisha ngi don kane ka jingïaishah? Lada don jingïaishah ha kine ki jingeh, ha ki jingtynjuh, balei kein ngi ïeh ïa ka balang jong ngi? Balei kein ngi die noh ïa ka jingngeit kaba U Blei u la ai ïa nga ïa phi? Ngi kum ka Maria ngi la ong ha ka sngi ba ngi ïoh baptisma, ba ai kane kaei kaba me ai ha nga kan long ha nga, kan neh ha nga. Ngan ri kyndong ïa kane ka jingngeit ka jong nga kaba me la ai ha nga. Kane ka dei ka kular ka jong ngi. Hynrei jia aïu mynta? Tang na ka daw kiba rit, tang na ka daw ki bym ïasuk jingmut, tang na ka daw ka jingbakla, ngi ïeh ïa ka balang, ngi die ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ba bun ha kane ka juk jong ngi. Klet ban peit, wat nym peit habar ka jylla ka jong ngi. Hynrei peit hapoh ka jylla ka jong ngi. Peit ha kane ka jaitbynriew Khasi Khara jong ngi. Peit hapoh ka shnong jong ngi, hapoh ka parish ka jong ngi, hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi. Ha kajuh ka ïing ka sem, u kpa bad ka kmie ki dang practice, ki dang im ïa kata ka jingngeit ka jong ki, hynrei ki khun pat ki la ïeh noh ïa ka balang, ki la die noh ïa ka jingngeit ka jong ki. Balei? Namar ba ngim don kata ka jingïeit ïa U Jisu kum u paralok jong ngi, kum uba ha ïing jong ngi. Ngim don kata ka jingïeit ïa U Jisu kum U Blei jong ngi. Bad ma ngi ngim kheiñ kor ïa kaei kaba ngi la kular ha khmat U Blei, ha khmat ka duwan. Lada ma ngi ngi kheiñ kor ïa ka kular kaba ngi la kular ha khmat U Blei, ha khmat ka duwan, kum ka Maria, khlem pep ngi ruh kein ngi lah ban ri kyndong ïa kane ka jingngeit, ïa kane ka jingim kaba U Jisu u la ai ïa ngi. Khlem pep ko hynmen ko para, ngin ïoh mad ïa ki jingeh, ngin ïoh mad ïa ki jingsngewsih ha ka jingim Khristan ka jong ngi, ha ka jingim briew jong ngi. Hynrei ka Maria ka hikai ïa nga ïa phi, baroh ki jingeh, baroh ki jingsngewsih kaba ma nga ba ma phi ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi, kin sa long ki jingeh ei, kin sa long ki jingkyrkhu na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi, na ka bynta ka jingim ba marwei jong nga kum u Khristan ne kum ka Khristan. To kein ngin ïashah ïa baroh ki jingeh kiba ngi kynduh ha ka jingim ka jong ngi da ka jingïeit, da kata ka jingbat hok ïa ka kular kumba ka Maria ka la bat. To kein ngin ïa duwai ha kane ka sngi, ngi kyrpad ba U Jisu u nang pynkhlaiñ ïa kata ka jingïeit ka jong ngi ïa u kum u paralok, kum uba ha ïing jong ngi, kum uta U Blei ba la ai ïa ngi kane ka jingngeit, kane ka jingim Khristan. Bad kumjuh ruh ngi duwai ba ka Maria ruh kan nang ïasaid na ka bynta jong ngi, kan nang ïalam ïa ngi, nang pyntynti ïa ngi, ba ma ngi ruh ngi lah ban bud ïa ka nuksa babha jong ka. Khamtam eh ba ngi lah ban ïaishah, ban ïaineh ha ka jingïeit ïa U Jisu kum U Blei, bad kumjuh ruh ban bat ïa ka kular kaba ngi la bat, ban kular kaba ngi la kular ha khmat ka duwan ka dupat.